Kublai vi baro ki viewers sai sin pan hagene ke video khamta me ya ki parlok rawan bat juru ki pai ba ki baju sngo tanan bat baju pershan na ga banta kali ki jo snap sa kani ga wi ke jingpon bana bat ke jing kan mau na ka banta jing baro lang na ka banta ka arpotrik banai ba khan ar ajar san kabdei ke jingkop khwai dohkha bla penyai dai ba ar simli yelang khoi blue marnga rangkan bat parlok bat kini kicing kop khwai dohkha kan dei ko Marbari fishing pan melim marbanyang is Khasi district bat en pen khwai habro lai teli pung de hakati ke cakai kidon lai teli pung bat kador jungga tiket nak beta ka fishing la ne ke jingkop khwai kan dei tang khatsan spa shirwyang we khwai bat katarik kumbang laong kan dei arpho tarik menai ba khatar arjar arpsan la sing sai jan nadu ka Porsche po bujiaman step adu lai sau po janit ki price nak beta ki parlok rawan ki bale nak beta ke jingkop khwai kalong kumne nak beta benengkong sanlak ba arlang ubalai silang ba sau silang ba san silang ba riu silang ba new silang ba price silang ba khandai silang ba ubai sipo dang yo silang khat wei lai po jar ba khat ar nang yo sipo jar de nak benta ki wei bade ki parlok rawan light no ki bayo hagiti kerdan ke bahaneng kendon ka consolation prize nam tai jong thi nadu banengkong hadu nambar ba arpho undang yo mar sau hajar tangka Pan benta ki parlok rawan insya ban bu jaka da usi ne urung yang haka khat khandai terik banai ba khat arjar san kat ala sing tho ding hak por khat wave jam step in ai por shikanta ban weng ya ki te ki ding la ne ki rung yang ba lada ki parlok rawan ki pen kenya ka te ka por bu jaka and some da ki temporary sticker ba nagamta ki paralok ki pai ba ki ba ju sngotanan ba baju pershan na benta ka fishing competition ha ka lucky draw kandon ka jing ai sngoba nagamta ka tika lucky draw shani barolang ki ba thiet ya ki te ki slip la ne ki te ki ticket snap ha ha ka te ka singi kandon ka lucky draw ka ba he pat ba deiru ka ba khadu mentau snem lor ga jing punya jong ki te ki jong iba arsimli iba keleng khoi w marnga kan dei ka khadu mom tau snem pan laisem snem ngatrai ka ba khampalan arsha ya kan neru sai samba na ka ka price ha ka ti ka lagi dro ha ka arpotrik nai ba khadar jar san kolong kumni banekong unjo ya ka song pisa arpo arlak tengka uba ar nyolang ubalai arlak basau silang basan silang ban riuru silang ban nakabenta ka dorjong ka tiket nakabenta ka te ka lagi dro kan de live spa si tiket bat sun spa artli ki tiket no no u ba yo ya ka te ka kadan ka banukong tip ban mitikna ba ula long briu man briu pe lada yo ki bandu masuk lei la yo man penon kam hakar kom ka bade nakabenta ka te ka si pen biang ban en buru dan ka screen nakabenta ban bat ban pen le kai ketika legro kan de ha por live je jan mit de nalor ki dohkha rim la te dohkha shiton ha ka khatwei trik benai ba khat ar ajar opsan por step tila da pikwa ban page ya ketika video te dohkha ka don ha po ya channel ke jonga te sapej bat pin sayo ya video bat pin tip kan no bat kum ki kita gijai dohkha la te kita kata hiya ka bayde bat kini ka kubor syafang ka jingkop khwai kermen ngin sekendu ha ketika sengi ya pi parlok rawan bat kunjuru ya pai ba baro kublai shiba